Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Uwe Samla Pule ubala tip kerteng kum Devendra Singh Dhillon arpusan snem Jakarta ubala Pule Hapatiala Khalsa College ula syakem no haki pulet Kynthup Haryana na kajing suba ba udan jingede ban ai jing tip Shah ki bor Nongsyntiat jongkari Pakistan. Kum juru kawai ka YouTuber kabala tip kerteng kum ka Joyti Malhotra lai pulai snem Jakarta kaba ai kerteng travel with Joe ha ka YouTube channel jongka kala syakem no haki pulet Hisar Haryana namar kajing ai jing tip halor ki shipai kari India sha ubriu ubala syabe no na kari ubatre high commission ka Pakistan ka badan ha Delhi. Devendra Singh ula syakem na Kynthup namar kajing pelat jong u ya kidor ha ka Facebook account jong u kaba ubat ya ka pistol ha ka kti. Habala toket ulayat ho ba ula let sha Pakistan ha ubnai naiwing mencem snem lingba ka Kartarpur bat ula pentep bat pen i ya kidor kidar ya ki jaka sa ki shipai hapatiala haki officer ka inter service intelligence jong ka Pakistan ki officer katanat sentiat jong ka ne kari ba marjan kila siu shibun ka pisa ban pen ko ngo ya Devendra ban ai jing tepeki habala toket ya ka Joyti pat kala phla bakalai ju ya kendu ya Nongsyntiat ka Pakistan ubatre high commission ka Pakistan ka badan hanong ba Delhi ihsan ur ramin ubala jutip kum danish ubala syabe no na kari kala yat huru bakala let sha Pakistan la arsian ha ka ba kala pelat ru hapo YouTube halor kajing let jongka sha Pakistan kajing syakem ya kini ki armut kadairu hadian ka tukat nisngi ba uwe usamla uba arpu saus nem ka karta nauman ilahi ubatray kumu security guard ula syakem halor kaju kakam baule kumju ru ki pulet ka Punjab mensham tayo kilayo bankem ya ki armut ki brio ba Kynthup kawai ka kenthei balakan no baki dan jingede ha ka badan kti ha ki kam Nongsyntiat bayade bat uni unong Pakistan ubatray ha Pakistan High Commission badan hanong ba Delhi.